Mirin. Ka Sorkar Pdeng kala Mynjur banbo yala ka jong ka jinglum thup iki kot kislan ka benta ka KHASI Hills Autonomous District Council. Halor ka jingmang pisa na ka benta ki lightly ki Autonomous District Council hapo jong ka 15th Finance Commission watla ka pisa ka bamduna ya ka arspa klur tingka on sa pelat sa ka KHADC. Haba penskong yakani Chief Executive Member ka KHADC iba Penyait Singh EM haba krench kla patay kubor ilaong ba ka Sorkar Pdeng lingba ka tanat panchayati raj bat ka tanat plating ka kilabo laki jong ki jinglum thup ha Delhi hakabay day ba ka jingmang pisa ka baday na kabenta ki lightly ki ADC hameglaya kani ka statement ka peni ya ka jing ka pisa ka badang sa ka baday ben pelai sya ka district council ka jungi bat kini kiwe de tang na kabenta ka district council KHDC ka basa ban pelat ka long arspa krur na kabenta ka development fund lingba ka 15 finance commission